The Nyotreb Youth Council HYC, at a press conference held on the 1st of February 2023, had informed about the election awareness campaign called the Rai E Dao campaign. Speaking to media persons, the president of the HYC, Robert June Kharjarin, informed that the intent of the campaign is to create awareness amongst the masses on the selection of representatives to the Legislative Assembly of the state. The campaign will start on the 6th of February 2023 from Motpran, where tracts and flyers will be distributed to people while at the same time spreading the message about good and clean governance through vocal performances and various social media platforms. Tikumta ni la shim ya rai ban perlong ya ka jing pensai pe ba lengba ki leaflet lengba ki jing penon kam ya ki social media ko pher lengba ki jing roi ki ba ni la pen kre bat kumju ru lengba ki political awareness program la ne ki meeting ha kaleng ki jaka jongka bri no trem ka jing thu bot ka jing angnut jongi ko sen ban perlong ya kan di namar ngiship ba mengikum ka jat merul no trep bat ka jalahi brokawi ini ban sungthu shai ba ka jing bomla ban urlong ki mat ki jura ki bangila dawa nakapor sa kapor kum ka LP ke jing penrung ya ketin kasia kenet ka opra ka jing dawa penbek yo purusam ka jing wengi ki hatmator ka jing dawa ban thokit da ka bajanai ya ki jing keno bamsak bampong bat ki wei ka de namar ba habun ki khep mengi kum ki ba ngila kum bakala jin ya kita ki briu ha kapor bang jin ha election kuma pitip ba ka jing jin ya ki no mekmat ha election kadi ka kumba kinong rep ki bet yo sumbai but haba pibet yo sumbai ubom tikna usumbai ubasha elam bakala ha ka spa ka phau ka kiat ka jing snoniam ka jing snodong snothan but kumta terter habakut uta usumbai upen mi ya ka jing sneu ka ba da ki phau sha ya e ka bang ibet kumba kinong rep ki bet sikho upan dati kila banyo sipola ne kasan kho hadin kumjuru ha bangi jit no sensar dan da bangi jit da klenti ka bomdei kan penmi ru ye kino sensar bat kino thawan ki ba tam sipo ne kasan sha ka jing sneu ya kata tingi lamat ya kata bat ni simru ba ka sensar khadar la ka politik kadi ka ke ba u blei no bu no thau ulayan ni dan lagi jong kiniam hari jan baro ni sim ba ka sensar khadar kadi ka ba u blei u ayangi but namar mo beli ulong bakhut kaniru kadiga kam ka bakhut but di ubru ubala pentingit di ubru ubala penjobo no ya ka but ni haban sim jingkit kli kum ki bru ban pentikna ba nginyo biang but perlong biang ya kaniga sengsar kadar ka bakhut ka basuba tingil ai kerteng ya kaniga campaign ge jongi kum ka rai e daw campaign arjar apulai ka rai mo psungthu ba ka di ka rai jong upat ba bubun balang ban rai ban e daw nomor ni no boleh kiladon ki riurang ba jong ka jet riu ya ka ba lalong senior ba ka sensar khadar kila khrencai haki bubun ki jaka ba man ka snem san snem ki yale penbik ki briu ban man ka san snem ro ki ba ki sa penbik ki briu ti kani lalong ka ke jing jam daw kani ka nong ke jing jam ringu ya ka jap riu bat ya ka jalahi bor kawi ban namar ba ngila jam daw na ta daw ngim sem lala ban penudlong ya sibun ki mat ki jura ngila rai jam daw no bas dang ban mentangi kentu ya ba ngin rai ban pen daw ban pen ringu ya ka jap riu jongi bat ngin rai ru da ka jingkit kli da ka bangin kiar no ban jit ya ki dong mikmat ka jongi da ka bayo ya ka sebai rupa ya ka bayo ya tengka da ka jing songsit da ka bayo ya ka kiat badi pembaat da ka jing sngop her niam da ka jing sngop her than but kabakong san ngin rai da ka pensiong no rim ya ki mat ki jura kum ka ILP ka khtin khasi ha ka chedul uput usam ka khut ka suba ka jing dawa ban penyo ya ka hok jong ba series ka roi ka par ha ki liang baro bat kum ta terter
ti nat kadau na kalian kasen ngin sa launch ya kani buat ka meeting ke ban kong ke ba ngin sa le kan di ha kan Andrew tarik hang ti ha po mot pran kum ka wi na ki meeting reswa kata na kalian kasen ngin sa lengba ka social media ngin pelak ye ki jingroi ye ki poster ye ki leaflet ngin penya ngin nang pelak no online na mo bling ya ban sim ko bu ya ka reach yung ka social media ta buat kum ta ter